Kohimen kopara bayi hautrai Jesu Christ. Kabanang jan bad ka jingrakhe kasngi burom jongu Christ kasngi ka jongu Christ. Nginang yosngau bale ngidon kamban trang yaw Jesu. Bale ngidon kamban yid yaw Jesu. Bale ngidon kamban mane yaw Jesu. Bale ngidon kamban naiti yalade yaw Jesu. Kadaw nilayos ngo na kakitaba Isaya nung yatulapa. Yakiba talor, yakiba tait, kiniyo kajingkermen hautrai. Kajingkermen baro kadan hautrai. Kidon kibri kiba du jingkermen, habaki pang, habaki stom, habaki talor, habaki snow yakaba kitrang kemiyo, bun kibri kidu jingkermen. Henry hautrai nginyo lut badinya kendu lut ya baro ki daw jong ka jingim jongi bad hautrai ngidon ka jingkermen namar utrai umjutai umjut talot pinban unang ai bor ya ke batalot unang kindiu burom ya ke batalor bad unang yarab yakiru banba ya ke jingkit kabakia jongi kumbang yusno na ka gospel minta Jesu ong wan shanga pi baro kibak kit jingkit kipa shitom kabam mud lada ngikoloi ban benshet ya ki jingkit bakya jongi baro sha utrai ngin yomad ayu nawu ngin yomad jingit nawu te habau Jesu kot yangi wan benshet wan it ya ki jingkit bakya jongi uong I lut ya ki jingku selai jompi baro. Minta ngi persyang ban kit marawe bon sin. Bon ki beriu hakane ke juk kaba minta haba ki don kano ke jinge ki persyang ban wad ya ke lat ke lindi ban light lut na ke jingkit bakia jongki. But bon sin kinang snautai haba ki lekum ne. Namar kim ju kinmau ya ubale. Kim ju kinmau ya Jesu. Pinban ki treshitom ki jimmi kalom kin talor kin tai bad kin stang ban snow ya ka bor met jongiru kan stang ban hiar bun ki briu namar ke jingku slai jongi ki kelapang ki pang ki shitom namar ke nega daw endre kai ka bau Jesu ong yangi 180 ya ke nega jinge jombi nanda sayamad ya ke jingit now kai ka bau Jesu trang Ngide banlong kawe badu Chris. Kawe bad ka jingir jomu. Kawe bad ka bor jomu. Kawe bad ka jingisne jomu. Bad kane kalong ka jingkot ka jomu Jesu. Ngide banlong kawe badu Chris. Yalong kawe badu Chris. Kan yarap yangi ban sautu yaga bor Jesu. Lada ngimlong kawe badu Chris. Haka mensiyam nginum laban somutu kai ka jinkor dor jongu Chris. Te ka Christmas kalong ka jinkot yangi sashasin ban yalong kawe badu Chris renkat bad ki jinkit ki bakia jongi. Renkat bad ki jingshitom jongi. Renkat bad ki jingsosi jongi. Kramba unsas tautmai yangi da ka jingit ka jongu. Tengin yo ka met ka bakoy Ginyo ka mensiam ka bakoy, ginyo ka jinglong ka bakoy, but ginyo nadong shadong ka batimay. Ka Christmas kalong ka porjong ka jimpen dimay ka jingim jongi. But de na marga taga daw Jesu kot yangi wan shanga pibaro kiba shitom kiba kia jingkit. Nandaw Jesu u aiti ayu hangi, u tarwa hangi ya ka lingkor ka basting. Kaya ka lingkor ka basti. Kiju katkum ka jingim jongi kidon buon jait ki lingkor. Kidon ki lingkor jong ka ain kawai ka liam. Kidon ka lingkor ka hima ubale ka baki kinge. Kidon ka lingkor jong ka jimmap. Lingkor jong ka jingsuk. Lingkor jong ka jingin. Bad lingkor jong ki imla. Ka ain jong ki imlang salang na dong shadong. Kidon buon jait ki lingkor ka baki kit. But kini ki lingkor bon sin kalong ka ba kya palat.
Nakata Jisu ukran ben ula dom ya ki piracy but ki sadusi pinju yarabi ki buriu pan pinsting pin ban pidang pinkit ya ki buriu batalon da ki lingkor ka bakya shibun da ka ain pidang pinbun ya ki ain but pidang pinting ya ki buriu pidang pinkusla ya ki buriu haka jaka banai jingsu pinang pinsausi pinban ya ki teu Jisu la ong ya ki kordi tia piki Pharisee namar kim ju terwa kano ka jai jingkit ka basting ya ki bariyo bad nagabinda ki ju banlong ki dakot jong ke niam ju kalong ka por basausi tam namar ki haben perkat arsin bale shisin ba ki long ki dakot jong ke niam ju ki haben kit ya ki lingkor ka ba kia palat ka ba don mano bayara Kidon ki haben siu ya ke kuna ki haben siu da ki pisa ka tengka bad kidon bun jait ki jingkrong bad don bun ki lingkor jong kum kini ki jait kaba pinding ki bru mendau Jisu padu wan hakama jong ki bad ong pi wan shanga shim ya ke lingkor habau Jisu ong shim ya ke lingkor jong kane kalong ke lingkor jong ke jingit haba uno buriu pediang ya kane ke lingkor Jisuan kana kane kalong ka kabasting namar ka baningkong kane ka dega jingit but omde tang sakut ha ke jingit henre haba Jisu terwa ya ke jingit udon ha kawai pat ke liang omde ngikit marwe namar kum gi masi bertong kabakit ya ke lingkor bantre haba kumbang ilai tre Namar shisin bangi pediang ya kena ke lingkor Jisu kemi lendi nangi ni leitre ni tre kumno ni tre bad ke jingit bad ni pinbriang ya ke jingit bad kadba ni tre bad ke jingit kanang sting shushu ya kene namar ngimju tre marwe ni tre bad ke jingit hangne kalong Jisu Kris kabamud Jisu ka lingkor jonga kalam ka basting bad kumjuru nginang yo shushu ya ka bor namar Jisu uba jemnud badu basngeverit mensiam ukloi ruban kitrangkat badni namar ngidon tang kawai pat kaliang mano badon Jisu hi kabamud nimde ben ngau marwe hakane ke lingkor ka ba Jisu terwa ya ke lingkor bayat trailang ke jingit bayat trailang ke jingkit kaba amdon jingkiashu namar baru kita ki jingkia manobakit Jisu ngipat Isu lemle bangi ong ngi long kinong bod ngi ba henre manoba ba ya ke jingkit baro manobakit ya ke jingkit baro bade Jisu ong kumba usimon ukit ya ke dimbana yarap ya Jisu lese Jisu ula ong iyawu Simon pishu mele kumba bat henre mangaki ngadeban bat ya kane ke dimpana namar kane kade ke saindur jongo bele kane kade ke mon jongo bele te us kumus Simon ula yarap ya Jisu ban ba ya ke dimpana ha ke lindi le Calvary ngiru minda ngidon kambale ayu shu yai rengkat badu Jisu shu bat henre kata ka jimba jongi kamlong kamlong ke jingyarap shisha henre Jisu kwa bangin shu yai rengkat badu unsale na dong shadong nagabenta jongi nakata Jisu wan shanga pi baro ki ba shitom ki ba kya jingkit ngan pinjatai tiapi omde bangingi pinjatai ya Jisu kata kamut omde kum bangi yoi haka dur jonga linde dembana Simon Simon jonga kairini uba ya ke dempana henre Simon shimla le ye nagabenta Jisu henre Jisu hi ulale ya Simon Jisu hi ula isne ya Simon Jisu hi ula yarap ya Simon namar kadba Simon ula bat ya ke ta ke dempana Jisu ula kit ya ke jingkit nguru halor kata ke dempana Simon ula kendo Jisu badu Simon ula snowsting Simon kirini ula snowsting haba ula ba ya ke dempana badu Jisu ha ka juga dur minta Jisu ong piwan bad nga shim ya kane lingkor shisin ya ka kelipmat pi kata ya kane lingkor baru kita ki jings ngo kya mensiam jombi baru ki jimpang jombi baru ki jingshitam jombi baru jait ki jingsosi jombi kan hiar no sha Jisu
kan wan hiar shau jisu u jisu kejit ya kata bor nangi henrek tang ka wengi don kam shuktano ya lingkor jongo jisu lingkor hangne jingi kabangi kata kane kalong ru ke jing smai jongi jing kular jongi ban yai rangkat badu jisu ban yai bad ke jingi jongo ban mad ya u shilender ke jingi tokin duai naga binta kane ke jingai lada nilaban yai rangkat badu jisu lada nilaban kongu ya jisu lada nilaban pediang ya jisu ka jingim jongi kan kalamar kompong namar un sakit lut nadong shatong namar ulong ubas ngeverit ba jemnut kamen siam ban pediang ya baru kibrio shaka shadem jongu shaka donur jongu shaka jingim jongu shaka saintur jongu ble ban penim yangi jisu be e karko kardo yangi pensle yangi ngis ngau kia men siam ngis ngau pang ngis ngau stam ngis ngau tai wan pen klein yangi bun sin ni tolor wan penim biang yangi kenapa ngilaban yai rangkat bad me da ka bakta ia ka lingkor ka ba meterwa hangi enyaro ya utrai Jesus Christ